like you. No one else can touch my heart like you do. If I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you, I'm done come my man. Ubla ban ktaya dono jonga lang watch do ki bom ju good I play ngam shem kum ma me atra. Your mercy flows like a river so wide. Healing comes from your hands. Suffering children are safe in your arms. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. If I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Jing is nay jong mi ka tôi kum kawan. Jing pen kya kawan na me. Kiba ginger hak di jong mi in your life. Done come my man. My man, I'm done come my man. Ubala ban ktaya dono jonga lang watch do ki bum ju good I play ngam shem kum ma me atra. Lang watch do ki bum ju good I play ngam shem kum ma me atra. Sosin pan nyai kublei pi baro pasal singap perbo ya kena kubur ya kena program keba niwan ra shapi nyai kublei pi ba pinang ya singap ya kena kubur kan long ka jingle ku kan long ka jingmen toy ya ka yingasam kan long ka jingmen toy ya pi baro ba singap ba pe ya kena kubur leng ba syukri jung trai pasal pi aring do bat bentangi don biang sosin pat ban ai biang ya kena tin ke jong blai ya pre jong pi leng ba syukri jung trai pasal pi aring do bat bentangi le do syukak tin jong blai leng ba jong ya kena kubur to hagini ke por ngadap daga jing snongo yo play bang ayo biang ngani galat ya ka bangan wan biang shafi lang bagani ke jing kren nagktien ke bakhoy ke jong play kalang ke kapu ke bakraw yang ai ke ban sami ke ktien ke jong play shafi baro bat kalang ru kalat yafi bafin snap ya ke ega bo play don ban kren lengba kini ke program hagini ke por namar ngatip ba ke ega bangan sa kren kan lang ke jingker khu ke bakraw
ya ke jing jong fi shimat ya ke jing dei jong fi ba ke jing shakri play ke ba malaga sngi hadu jong ke ta ke sngi ke ba try unwan but nga ai ngu you play ba bro shigata fi la snap ke tien ke jong play nga sngo komendru ba nga yo ye ki report ki bobon but ba ki priu ki ai ki comments but nang taru nga yo iba ki priu ki bobon ba ki yo mat e ke jingker khu kham ta ma ke tayo ko bala dep nga ai ngu you play ba ha ba nga pet ye ki viewers support jong ke tu ka YouTube ke jong nga yo iba ka channel ye ke tu ka video ko bangi polite mena ke Sunday nga yo iba don shibon ba ki priu ki pet ye ka but nga lalong kalong ka ai men sem ye nga ro ba kren but nga khmi nanti ba menta ke sngiru play unker khui fi dagani ke jing hikai ke ngadon ban hikai fi nagani ke tien ke jong play nga kwa fin ipor ngap ba pen let jingmot nga kwa ngan ai ke jing kran na ke por ka ba don kam ba gini ke sngi ke ba khatdo fi nga kwa ngan ong kumne fi ke ni ke por fi de pipulina ke bible wat ki sanran ru nda haba ki kendo yo jisu ke jing ya linti ke jong ki nda ha kawai ke sngi nda bule shonglang bat ki lord jong ulom jong ki olip kawai ka baktik ke jingmut jong ki kawai ka bakta ke jingmut jong ki kadai nagani ke gospel ke jong Matthias ke nang ka ba arpo sao la da pin puli na ke khat ka balai ka bible ka ong kat bau jisu dang shong lord jong ulom ki olip ki sanran ki le wan ha u jar ki ong to ye tho yengi lano bakini ki eki eru kinlong bat kaba kumnu ka dak jong ka Jingwan jong me bat kaba wai no kani ka pertei fi wat ha ka main lani ha ka jing per khat ka rukom sngo tho jong kini ki sanran ki jong Jisu Khrist ru ka wai ka ba kilong curious ka ba ki kwa palat ban tip ag jing jong ki kadai baki yo sngo bo Jisu kren bet ka hima ka jong play ka lajan ka hima jong play ka lajan bat kala ka ba mot na ba ka hima ki play ka jong u play ka lajan bat kumta ter man ka por ki yo sngo bet bo Jisu kren bet shapang ka Jingwan no jong ka hima shapang ka ba wai gini ka pertei shapang ka ba kut no gini ki aka bat ka ta kadai ka bo Jisu tap ag sanran ka balong ka ta ka urgency ka ta ka jing sngo kirki ka ba Jisu tap apo ka jingmut jong ki sanran bat kaniga de ga don na jingmut jong ki sanran bagi kaliu Jisu try lanu men wan kanu ka dak ka ba men pen I haswa ba men wan bat itu ingi lanu ka tarik lanu pnai lanu ka sngi ba men wan bat ka ta ga de ga jingkwa ka jong ki sanran bagin tem na ka ta ka down na ni ga khat ki ong ko try to itu angi ye ki ni ki aka ru kumnu kin long bat lani ka ba kumnu ka dak ka Jingwan jame bat ka ba wai ka pertei nga khwang anong I fi hagin ke por wat ki briu mentaru dan shibon ba ki balong kumta keleng ke pertenganget wat ma fi besong hang neru pi snap ini ke jingkren le si pi kwa ba manga menta ke singan kren no fi benong ngan I thu no fi lanu try one but dan shibon ro ki ba I prophecy ki ba predict bo Jisu one no hagin ke coronavirus ban haba kala jagni try lo jan ban one nang tade kan sawai no ni ke pertain ta bleo the ta ke plang jing bitar but kumta ter dan ki bala I di prophecy sendan bakal jano ka jingrong no kan jano bat bangin longkum tai bat nang taring I kren shibon ki aka nga kwa nganong I ngampen ram ke ta namar ki brio singap ha ki brio berobor ki kwa palat bantip lanu trailwan bat lanu ko bawai no ni ke pertei bat nga kwa nganong I ni ke por wala sngaw I ngano mi thu I namaru Jisu u ongum ni la pin pulin na Bible u Jisu de kren shai wang ngan pulin na lanong ka ba arpo sao jong Matthias ke khat ke balai pun rio wang shapang ke ta ke sngi ke ta poro ndan matip limne ki angel ki benang ndrei tau kpa jonga hi shwai ke bangania chkhmat ngan ai ke ni ke jing ai jingmot la ni ke jing maham la dan menu bekran ni fi bo Jisu la janwan ba ki ba predict ye ke tarik ye ke benai ke sngi nga khwa ngan fi wat le snap ye ke ta wat kentat mar dor nga kwa ngan fi kentat no ye ke ta namar ha ga Bible Jisu u ong ye ni ktien ndan betip ye ke Jingwan ke jango ndan betip la no ni ke pertaikan wai ndan betip ye ke aka ru but wat ma uru ong ngam tip de tangu kpau ba benang betip but de te ka daw teng ki briu ki persyang hi ban tip ban persyang ban wat ken persyang
persang ika banti persang ika ban leit da jing itu pau bat persang ban peni bau Jisu unwan no kumta lada ki hajar senam nadu kani ka por jong Jisu adu menta kila mi shibon ba ki brio ki sedang ban batai bau Jisu unwan no agata tayo how tau penai how tau senam ngakan mau sa Shuwa bandap senam arhajar bro kila ya up bau Jisu unwan no senam arhajar nama kaladan ke prediction lani ka jing batai lepa jong ki bubuan ki brio bau Jisu unwan no senam arhajar habau klemwan no arhajar ki brio ki sedang yo tia biang natale ya kai biang le lekat baman nama bau klemwan bat mentang im sumpai perkhat bamentakan jagane bat mentan nakala jasakani ka coronavirus ke batrai kat ni ka COVID-19 ka ba jagani ka khlama ka perthai brio ki sedang ka ban wat yo play nama ki ong ula jan banwan bat menta ula janwan atat bat menta la jata ta ka jingno no shanganong ifia ka ni ka par wat let ya lat na ka ktin ka jong play ba pinum ngat ya ka ekairu namar ngaru menta ka singan ong ifi nganum kren nang nila no traun wan kumno kan jakata ka bawai ka perthai lanu kan wai nga khwangan ong ifia ka ni ka par ngap ha dan ki brio ki ba hikai shiboni ki ni ki aka harai tangkawai ka bang sngoto nanga puli na ka Bible nga lap bau Jisu Khrist borobor tangkawai ka ktin ba ka dei uang penkre namar hakano kasngi ba unwan ukhono brio pemtep nakatagadaw penkre kapang akhwangan kiran mentag sngi kadai singa ba ngan ai kirtang ini ke jingkren jonga mentag sngi kadai ki ai Kiba Ngi Dei pandan ha Shuwa jong ke Jingwan ke jong Jisu Khrist ki ai Kiba Ngi Dei pandan ha Shuwa jong ke jingkut no jong ke ni ke jingsen shar ha ke ni ke pertai Shuwa bakan wan kita ke jingsen shar jong umrat klau hadian nang takan sawan kita ke jing sen shar jong ke jing sok ke jong Jisu Khrist ke basya jarsnam Shuwa jong ini ki aka kabang akhwangan kren mentag sngi kadai tanginum kwa ya ban tip lanun wan kumnun wan handrai kabang akhwangan ong ifi ula ban wan shibet ula ban wan la shamsnam ula ban wan ha la hadian sanposnam ngangam tip ikata handrai tangkawai ngakhwangan ong ifi la da pim tip haganu ko por bau Jisu wan kabadan kam kadai ba pidai ban tip ka ai ke ba pidai pindan la jingem la da utraiwan kataken kadai kabang akhwangan kren mentag sngi teng isu update bau try unwan ban ngi klempen kre ila dia ke Kiba Ngi Dei bandan bat la ngim pen kre ila dia ke Kiba Ngi Dei bandan pin poi ila dia ke jaka ka be nakataka daw nga khwangan ong ifia ka ni ka por ngan yarap ifi na ka ni ka Bible na mga lapuli ka ni ka Bible ke ay taray ki jinglong lani ki ay ki ba ublay hikay na kaktin ka jong ublay ka ban yarap ingi bangin sngaw to ke ay taray ka bangin day bandan na ka jingem ka bangin long fit ngin long qualified lani ngin kot siya kata ka jingrong no ka jong try kataro ka day ka mga khwangan kren teng dan ka brio ka ba kren ya ka Jingwan arsin ka jong Jisu Khrist man lagi sngi yo sngaw dagi paus nem ngi sngaw ke Jingwan arsen ngim jukran ke jingrong no ken mau kanan ke jing per apdeng ke jingrong no bat ke Jingwan arsen ken mau ke Jingwan arsen u Jisu ni har shangni ke pertai unumwan chu kum khunlong ulawan chi sen ban kha kum khunlong kila le ben kila sanar pnayu la yap ulamipat bat hadu menta umpat wan undawan ke sin ke baar un hiar haulum jung ki alep bat ke khwangan ong ifing anom krani kata namadan ki brio ki ba klumar ki ba ong ke Jingwan arsen bat kim sngo tho ban kren unwan arsen hakaba unwan kumnor na khwangan itu ipi menta ngim krani ke Jingwan arsen namar ndau Jisu wan arsin unwan chang ni pertai hapdeng jong ke tu ke jingsen shar jong ki nyusnam jong ke jingchen jar ban undawan hadien ba umrat klau la dep ke yaga jong o unwan u Jisu un persat yu ban un beno yu na ke temple bat ngani tu ipi un sin shar ni ke pertai she jarsem bat nga kwang anong ifi ga ni ke por ken mau ha ke Jingwan arsin ke jong Jisu ngam ye kren men ga sngi ke bang ye kren ke dei ke jingrong no la ni ke ta ke rapture bangi ong hagaktin English Fim tip ngani tu ifi kat kum ke jing hikai ka bang sngo to nang ni ba menta ngim up ya ke Jingwan arsen
Ngi up mentai ke jingrong no ye ki riu khot ke jong trai. Ke jingrong no ye ka balang ke met sitlop ke jong trai. Ka pamut ki banget ki bala priang yu Jisu hakeleng ke pertai ki bala sat de snam ke jong khol lang berat. Ki bala kela ka pamut kita ki bau blay ula jet ula penim. Kita ki dei ki ban kat ke jingrong no. Bat ngakwak ngan ong ifi u Jisu un sawan kan sadan ke jingrong no. Hakaba u angel rangba na benang un put ke turai. Bat ke Bible ka ong ye ke kendau an pen kenyo kanan ke jing kenyo jumai ke bejor haga bagi tu ke yap hau kres ken ya mi pat lagi jing tap daga mat ke thamai ke don buram but ken hair ben kendo you try ke jing rong no hang tai si tang sun unum hair sene kendau handai un pau si tang sun baro ke pertai kan yo I habau try one but ngani tu pi ngap ha ya ki badang im la dau try one ke jing rong no ken mi pat jo ke yap ki riu khoi ke jong try ki bayap klemu try kinum pat mi pat kan sadan ke jing mi pat ke bakhat do ke jing mi pat ke baat hendai hangani ke jing mi pat ngani tu ipi kan dan ke jing mi pat ke jong ki riu khot ki belayap hau try but shang an pen ipi ke par kini ki priu ki badang im ki badang ki bala priang yu Jisu ki besyakri la dau try wan ki bekum kini ki sngi kini ki priu ke pampat yap ki beyalap ki besyakri try ki bala belong ki priu ki ba IT show try ke I ka Bible ka on rong no iki asyakil o on penkelador iki aga besyiklemat but on wengi gini ke met ka pot namar ka Bible ka on ka do ba ka snam kanum yo bentah gi ma ka jong blay ngani tu ipi on say no ikita ki jinglong men siam nangi but on rong no yo tau brio ba po jengi but ngin let show blay dakata ka met ka badan buram ka met ka bathamai nakata ka daw men ta ka skinga kwangan krene gini ka jingi kai kabang kwangan kren men ta ka skinga dai ba lada fiskau to bakan sadan kita ka jingrong no kabangan ong ifigum ne kan sa kalumar gani ka pertai ka singi jong ka jingrong no nama kanan ka jing jabriu na yeng na sam kanan ka jing jabriu na ki school na ki college na ki jaga trai kanan ka jing jabriu na ki jaka jong ka jing yat pat ba ayaw hat kanan ka jing jabriu na ki jaka baro na ki flight na ki kali na ki train nagi babon ki jinglet jingwan kanang ki jing jabriu Jisu ang halin kha ki nan arngot yo wela rong no yo wela shim no ha jing thia ki nan arngot yo wela shim no yo wela ino nga khwa ngan ong ifia ka ni ka por ba pide pin sngo tho kanang ki sngi ka ban klumar ha ka jing sngo tho jonga wat kanang ki internet kan sange shipor wat kini ki board jonga met breng kan sange lot but kanang ki jing sngo ma ka ba khrau ha ka jing linyar jonga brio ha ka ban yo wat brio ka police department kan klumar ka administration jonga government kan pay haga jing klumar kanan ki traffic jam kanan ki accident kanan ki jing crash ki flight kanan ki jing klumar gani ki pertai on pen klumar not ini ki pertai haga jing rong no ko jong Jisu Khrist but Shuwa jong ta sngi ka ba khrau ka ba itin ka jong try haga ba kanan ki jing rong no ya met ka jong try on shim no yo men sim khoi na gani ki pertai on pen sange ki jing IA but nga kwa ngani thu ipia gani ki par fi de fin sngo tho ka ba nga kran men ta sngi ka dai ngam tep e ki jingwan sin reng tep ba jingrong no come slam show ba dai ne ka daw habang kran ke jingrong no mata gisngi nga kwang anong fi kai ngan bo kumne ki ai Kiba Ngi Dei bandan ha jing em jongi lada try uwan ha jingrong no nang manum slam ngan pen fi ha ni ka por ka ba ningkong ka ba ngan yalam fi na ka Bible ka dai ngan puli nang ni hi ka ba Jisu Khrist now Matthias kal nang ka ba arfu saw u ai ka we gadak ka ba tikna ba ga ni gadak ka ba ngaban mapingi dai ban pikir ba ha ga ni ka we gadak ba ladangi bakla na ga ni ngila ban miss ya ka rapcha lan ngila ban do ya ka jingrong no kata ga dai na ka gospel ka jong Matthias kal nang ka ba arfu saw na ka de khot ka ba khatar ngan puli gini gid khot sngap ka ongum ne tin amar baga pop kan man bon ka jing I jong ki babon kan man kriat kata ka dai ka ba Jisu Khrist ha ka jing dai bat ki bangai kani ka perthai kanang pop nang pop ka perthai kanang tingit nang tingit kanang baman kanang paisa ka jing jat ka banang jat nang jat Ndreka Bible ka kren shai yang aba de fi. Ban pinkin mau Jisu ang ka pop kanang manbon. Bat ka way ka bau Jisu kren ang niwang
ke jing eet jong ki bobuan yo blay kan man kriat but ka kerdan ka ba ningkong tam ka ba ngakwa ba pin pet na ka jing im jong ba jong fi ka ba nyarap yangi ban pen biang yangi ha ka jing im jongi ka ba man lagi sngi hadu ka jingwan jong ka jingrong no ka jong trai ka kerdan ka ba ningkong tam ka ba ngan bu ang ni ka dei ngi dei ban pikir ba ha ba ngi dei ban dan ka jing eet ka ba shisha yo Jisu Khrist kata dei ka kerdan ka ba ningkong tam ka ba ngakwa ngan kren fi ha ka ni ka por u Jisu la dab yo yuang ka pop ka nang man bon re ka jing eet jong ki bobon kan man krian na ka ta daw ye pi yanga tongin perkhat bahai ka ni ba yo ka jing eet jongi yo blay ka man kriat kata dei ka ba ma fila pin pen khot fila pin up ye ka ta ka jing rong no fila pin riam na ka ba li na du khir ka jat fila pinum bam shoy ka bam khoj fila fin ri khoj la di ngayo idon ki breu bala ri khoj ado ba la palat ndre ka donot junkie ka dei ka ba kindriang ka ba khyang ka bam la sha ki wei nga khwanga ni tu fi ha ni ka por ka jing khoj shabar na ka jing it ka jong play ka dei ka ba bakla fim tip kat kum ka ni ka bible u breu uba ka bible ke nyao ba dei breu ba biang uba jangai ubriu bala khamrang ba ubala san ubalang fit ye ka jingrong no ngani thui pi udai ubriu ba sngal tho ban ri ye ka jing et ka ba plu na ka ban tau trai ngan ong ne ka jing et ka ban ningkong yo Jisu Khrist habang kran ni gani ngakwa ngan da penshai fi gani ka por ngasngal ngo ba wa apostol Paul ndau kran ni gani gisngi ge bakhat do ukhlem ong ka khlam ukhlem kran ni gani aka pinda puli na gishiti ka ba arti mo tigal nang ka balai la singala landat gani ge khat ndrai tong anda puli namar kan nang jingmen to yafi arti mo tigal nang ka balai ge khat bin kong apostol Paul la dab yatolpa uang kumno haki sngi ge bakhat do to tip ye gani ba haki sngi ge bakhat do kinwan ki por ki bashitam ki por ki bchinjar balai ke jinjar fitip kadau ke bau ai ke aruang namar ki brio kin long ki ba e tang yela di ki ba e sbai ki ba kren sarong ki ba kren sniu ki bam kongu ki mik pa ki bam sngongu de pipule ba kham chrom ong ki bam e ye ke ba ki bam e yo play but dai na ke kadau nda haba kala pai hagini ki jinglong finyu I kada jatek hagini ki sngi bro mentangi perkhat be tangi la ke jong yeng bro ngi tangi la dia menta ngim perkhat ki wei ngi deng mas ngi shong yeng pide pin perkhat baban pen khoj le di ndai ke nigala yalam ngi shaka ta ke jinglong hakabang ngi haban shong yeng mlasho ban yelek pet ki brio ki jinjar ki khuslai mlasho i ban ya knel ki kti ban rap ki brio ban pa pang ke kro mlong sho ban rong hospital ban Jowai ki mlong sho i ban let yeng ki brio ye ban visit ye ban rap ki apreng ki jing na khwang ni tu fi dan shu ka jingla bang in it ye ki wei kala dei be ka jing it yela dia but ngim it shu yo blay ngim la shu ban it para brio but dei na ka daw ki sngi ki khat do ki de ki shitom namar ngi pin the pet ha menta dan shu bala ban ong it ye ki brio nama mla le ye ki brio ngila it yela dia but wa so pol adap yo ilupa bangin it yela dia ngin it ye ki spa ngin it ye ki aka bane ka ba it yo blay nakataka daw nga kwangan kren kendiat agani ka por balay nga kren bagani ka kerdan ka baningkong aga jinglang mansim ka jong banget kren fi agani ka por fi shakri ublay dabat bahay gani ka ktien ka mga kren baga kerdan ka baningkong tam haga jingiday baga jing shakri blay ka bashisha ka day bangiday yakaban riya ladi bangiday bandan ka jingit ka jong blay Tapi pulih bat ngana ke siti siki karen ke beningkong kalanong ke bakhat lai barok via tip ye gane le siki pulih Bible handai ngan si pulih manganang ni kendiat ye gane kalanong ke bakhat lai fitip akalanong ke bakhat lai ke khat ke beningkong apostol Paul wang langa kren ki telit ki brio ki angel habang amdan ke jingit ngajalong yukum ke uyang renang ke besawa nikum ke syakuriau ke brio syau tapi pulih sini sirom wang ye gane kitien ke khat bepra wang ke jingit kanom do no lano handai la dagidan ke jingit to lepa on sependam no lagi telit kan sawai no dan ke jingtep ke sedam ba pinda pulih serum wang ini kitien wang mentangi yo itang kumbah ga yet ke berngat bat menta hang tam markhman kat ngitip tangkat tu kan ne ndai hang tangin itho biang kumjo kumala itho biang ruinga kumta ga yaisa ke jingat ke jingkerman bat ke jingit kini lai ndai ka ba kongsan na kini dai ke jingit ke jong play
habang kren ni jing et nga kwang anong in fear ni por nda kali ki brio nda ang fi et yo play bro ginong et yo play ten et you know it fi ka jing et ka bang kren nga singam dai to bi shong et yo play what shong et yo play la da film singal to igni ka jing et fitip ka bible ka kren shai bo play ula et yangi kata ka jing et jong ka dai bo la ayo Jisu Khrist ban yap nakabenta ka pop jong aba jong fi but habaula et yangi de jing et ka bam jukot u khmilen tiro manging de bandan ka jing et ka shit ham nakabenta try ngan pen e fi ni ka tien but nga kwa fin snap ha na mar ni de ka don kam fitim nam da fidan ka jing et da fi pulina ka ni ka bible tien ka jong play ka kren shai kong ka jing et ka le sabon kam jupi hon kam jule sarong ilati kam pen meng kam le khlema kor kam kibitar kam tharai snil nga khwang anong fi ka ni ka por snap ha da fidan ka jing et ka jong play pen snil to ka ni ka way baka ba kaway ka ba hatam ka day na fidan ka jing et ka jong play ngan pen e fi arukom la na fidan ka jing et jong play ka jing em ka ba ning kong tam pen et ye ki brio baro Pin it ye ki ba duk ye ki ba jinjar. Pin it ye ki ba dan aprenga pop aprenga drugs aprenga kiat aprenga jingbu at. But pinum la sha ban shong ban shu hun tang lamar ba yeng jo pika sok ndai ba pin duai ba pin leit namar haba pidan ka jing it jo play ka jing it jo play ka dai ka ba kner shikita ki ba don kap shikita ki ba marway shikita ki kop shiliang sem shiliang nai ong it yo play la ka jing it jo play ka klempen ki ifi ba pin perkhat iki way la pi perkhat tang la pi perkhat tang jing seng la jong la pi perkhat tang yeng la jong ngani to pi pim pat sngel to i jing e jong play fim tip de jing e jong play ba play ula ayo Jisu ban yap ngani ka pertai ba baro ka pertai ka ni wa jing la ka ba mot kata ka de jing e ka ba le ye kin ma wali klet ki sanran baro ki la mat ki jing e ka jong play na ka ta ka daw ki yap kum ki mata ki la let kelang ya ka ban ai la ka jong ka jing na mar ki e yo play nga khwang anong i fi ka ni ka por bon sin kum ki kristan ngi ongi e yo play ngim jule ye ngi chu sakut ajo ngi klem le ye ka ba ning kong tam la da fi onga e yo play ka ba ning kong tam pinyo i ngi hap ban ye e paralog hi ngi haban e ye brio ngi haban ye e parabange nga khwangan ongi fi ngap hangan kren ni da fi pulina ga bible ngan puli ha ni ga pon ga shiti ga jong u yanes ka ba ning kong kal nang ga saw la pi pulina ga nang ga saw ang ga khat ga nyaw ko heba e tong in e paralog hi na ba ka jing e ka long no play we baro u ba e la khai u no play ba u ito yo play u tau bam e ito yo play na ba u play u long ga jing e ha ga ni ga pau shin na ga jing e play ngi ba u play u la pa ilo khon ba la khamar we sha ga ni ga pertai bangin yo im do Hagani galang ta jing et amna ba ngila et mangi u play ndrai na ba ula et ma uyingi ba ula pa ilo khon malong ka kunanam ta gi pop jingi ka ai ga ba u yane sang ne u tho ba u brio u bam et mi tho yo play la da piklem et pimi tho yo play pin khmilen ti gum no i ga jing rong no ba dai nang ta ka daw nga khwang no fi ka jing et ka dai ka ba ya rap yangi bangin sngel tho bangi long ready ha ka no ko pon na try what fi yu yang ne bala nang et ka ba ning kong e ngi dai ya ka ban et yi brio baro ngi ban et yi brio baro ngayo e gi ni gi sngi tang yem la map yi brio kani ga jing et nga khwang no fi ka dai ka ba pen la ngi bangin map yi brio baro da fi dan gi jing et gi jong play fi no mong la da gi brio ki pen bana sne fi no mong la da gi brio ki kran sne fi no mong la da gi brio ki kran per sha fi fin snel sen ei pen baniki but pin la ban map pim yu Jisu na mar ba dan gi jing et jong play what gi ba sa nar fna yu u et ki ba u map ki u yap na ka benta jong ki u ong ko pato map ki na ba kim tip ka e bigile u Stefan na mar ba dap la gi jing et jong play u ong what num tell ye ka pop halor jong ki Shuwa bo nia ha ba kilen tem ma yu baro ki brio jong play ki de gi ba ya gi jing et jong play bala da pim dan gi jing et jong play ngani tu epi what shu ong nga up gi jing rong no nga up gi jing rong no na ma ngayo i gi sngi gi ba ma kata fin da put in the bible kani gi de khat ka ba teng la bakhla misinterpret ka ba la penting gi ba bon ngan puli gi nang ka ba nyaw ka de khat ka ba arpa way
ter ngan pulia du khoi ba pulai u Jisu ang u brio bara u ba ang hanga atrai banyo le apa ge hima gi benang handrei utaken u bale e kaman ku pa jonga ba benang but the people in Sharom ka iku maka pendu jingkerman yang iki ba back so yang iki ba duai ki ba pang yang iki ba lap aga kerteng ka jong Jisu Khrist ka iku maka kren persya ingi tongan de pule wang sibon kini ong hanga ka tagisngi atrai ngingim chum la yalap aga kerteng ka jame ngingim chum la be no iki so aga kerteng jame ngingim chum la le ki kamba ru aga kerteng jame on kum ta tingaru ngan ong persya iki ngam jula itho ipi kele no nga pigi bi jutrai baman la pipule bahai gini lenong la pipule tangi ni khot lightly hang ne nga kwang anong fin bakla na magani ke kren be tangi ke brug be lap ya nga shang anong ni kaniu kren ke brug be lap dan ke bor ke jong minsi me khoi what ye kiru dang dan ke ne ke screening hakabo blay dang la ya kaban kentat wat kita ke brio ru lada kimia hagaman ke jong blay nga kwang anong fi ya ke ba khlem ya lap lei ya ke ba khlem bek so lei ya ke ba khlem le ye ki kamba ya ke ba khlem ya ke bor jong blay khlem class ru hangne namar balai ngani thui pika tali lai kam dan jing ai hag jing dong no ukran kham tami gini ke bala punjanai ke bala be wat makiru kidang don hag jaka ko blai undang filter ke balai snap hangan ong fi don ke bru ke bong ani kini ke ba ma bangin yalap bangin le kamba bangin le keleng namar ba Jisu ong hag tak singan ong pigin ong trai boman ngakwang anong fi te buang tang tau bale ke man pi ko ban tip ke man ko jong blai ke man jong blai ke dai la pi pule ke ne wat pule na dien pule shkhman da pi pule na ko ba nyau jong Matthias Shuwa bun kren ni khot ka ba pule mangam tan do arfwe do arfulai pi pule nang nen long ba nyau na ka khot ba khatsan fitep ukran shapang udieng ba du so jong la fim dan ki so ba ha ga jingem ka ba mot la fim dan so ga jingem nga khwang anoi fi ki kamba kinum la ban sef fi ka jingelap kinum la ban sef handrei ka bala ban sef yingi hadu ka ta jingwan ga jong trai kadai bangi don so aga jingin pitep la da pide bin mi so ki so ayu ki so jong men se ma khoi ka ta la tho nang stish ki galtia nang basan la pipule nang stish ki galtia ka kren jpang ki khandai tli ki so aga jong men se but u so u baning kong u ba kren u ba de ban mi hau banget u dei ka jing e but day na kita down na kren nang ni bala na day ngi ba try kita singi unang one rung sugar jing kamen ka jong kunrat jong fi la da try hang ni wang ngai thui pi pile ka man ka jong blai ka day bangin ya ka jing it ka jong blai man la ka singi pet ba yo fidan ka jing it hot yo wet but no pet bahaba ya don mano ba pin bitar pin ki fi but ba tiet jong jing thang mi ga no jong fi u da mi shlun jong ga bible ga shiti shi hebrew but dauta kan pin sngo si kan pin ku slai ga bon but kan pin do fi ba pim ya sok but ki brio baro nga khwang an ong fi ga ni ga por la da pitay ban poi shi do shi ga jing rong no fi ha ban sok but ki brio baro ka ba mot fi ha ban ma ki brio baro what kita ki ba pin mong fi nga yo I don ki brio ga shakri u blai ki bam la ya pet sho paramaki ki bam long ya let kai sho ki bam long ya khublai ki sho ki bam long shu bani kren mani phone nama balai bala mi jingi thot bala mi jingi pai bala mi jingi pra nga khwang anong fi kum nu fi ni chong shpnang la da phi pen mat dong nga khwang anong fi tongin dap de jingi ki jong trai tongin ie ki brio baro what kita ki ba pen mong ru tongin ie ki nama baro ngim janai tongin ya map no but tongin IT ni ko por bangin map ya brio baro namar nga kwang anong fi katakan ya rap fi finia ya jing it ke jong play han ngam dan por ngan kren lot ikini baro andrei ngap hangan ya lam fi namar ya gani ko baning kong an kren kham jrong balai ngong bagani ke kerdan ke baning kong kadai kaban penla ingi bangin poi shi ke jing rong no but ladangi dunanang ni ladangi bakla nang ni laman miss nama ngayo imen bau Jisu Khrist gane ga kitab jingpen pau habau Khrist ga daul nang apartment sau Yohanes senranu ba imtemen tama ga Bible uniu de bala ya ga jing shapen shitam ndreu klem yap but utrai ula pen im khnang yu ba ukwa bani kendo ba du hapo ga daul nang patmas ka ba marway ba unle yu ban ai ga kitab jingpen pau barabu ai ga kitab jingpen pau Yohanes wang tho shagani ga balang but utho shaga balang ha Ephesus kin ma nga kren ga balang am kren ye way balang nga kren ye ki banget baro hang new Jisu buang ka balang ha Ephesus uklem ai kerteng u ang ka balang Ephesus ka bamot ki banget baro baro ka shnong Ephesus
kan mau kan ke jingkren jangan nang ne ngam kren ye we balang ngam kren ye we jing shakri ngakren nang ne ye ki bang ngai baro ki bala ban ngap ye gani kan mau jisu bu tho ye ke balang ha besas fitibu ang kumno ngap ngana puli fin nang ka baar jong ka kitab jing pen pau ko khat ka baar wang nga itho ye ke jingle jong pa bat ye ke jingle minat ba ke jing ye sha jong pa ba phamla sha shu ye ke besneu phala tenju yet ki ba ang ba ki long ki apostle bat kim long te phala sham ki ba lam le padan ke jing ye sha pasha na ka ta ke keteng jong bat pham shim la ngau tha yan kan ke balang ka ba jisu address ningkong ha ka kitab jing pen pau ke balang ka ba la pipet daki khmat brio kan ke balang ke bala biang na dong sedong mdan balang hang ne ri jungi menta ka ba kot kat ke jinglong ka ba jisu ang ngai yo itu ke jingle jong pa ke jingle minat ke jingya sha ke jingbam la sha shu ke besneu paten ju yet ke apostle ba kimlong pashem ke balam ler bat ngadan singap wong ne phala shem ke balam ler bat padon ke jing yasha na ka benta ke kerteng ke jonga bat phamla sha phala sha na ka benta ke kerteng jonga bat pham shim la sngo thaj yan kane ke balang kane ke balong janai laban ong mdan balang kat kane ha gini gisngi hendre kat ye kane ke balang ublai dawai ke jingle dawai kita ke jing piang uji so hang ne wang hendre ngadon kane ke ba persha ye pha ba phala ino ye ke jing ye jong pa ka baningkong nda pipuli nang ni wang kan mau na magatanang no palahap no bat to kala ka bamot bat to le ki jingle ki baningkong lumda kumtanga wan kloy pa ngan penkriya no ik ding pring sharak jong pa naga jaka jongka lada pham kala ka bamot ang ktien ko jong blai naga ta daw nga bes nang nga khwang anong ifi lada blai u persha kum no fin kat chiga jingrong no lada blai u persha kum no fin lek bat u ga ta jingmi pat jong nong ya nga khwaga nong ifi hang ni nga ibo blai wat ya ga balang ka ba he ga barit wat ya ga balang ka ba biang nang no wat ya ga balang ka ba don ka jing it ka ba shit ham ka ba plu na ka benta u Jisu Khrist kata ka dei ka ba utrai u kwa agini gisngi but dei na ka daw da pipuli ba hai gane ngan ben shai fi kum no ka balang ka hap no na ka jing it ka ba ningkong ngan pen ifi gane oi nda haba baro kalong tang ke jing pendep rukom nda haba pirwai malumala kren malumala aish ka kamu play malumala bat ki eki ba pile kilong tang dep tang ka rukom nga khwang ani tu ipi ka bot nang ta ka dei kawan tang ka rukom le niam bat ke jinglong niam klem na kren ya no nga kren ya baro akani ka por la da fikren dan shu ke jing shir ham da firwaim dan shu ke jing it you try la da fim ju jaw mat shu aba pi perkat ke jing it jong play la da fila limit ke jing try ke jong men sim be khoi bat pi da shu bat be je baji ba ke por ye ke jing sang chim pnia chu do men sim la pnia da ke baji bat ke khwa ka no ke fi nda ha ba ke jing sang la pnia da ke program da ke baji ka ta ke dei ba ke jing it ke ning kong kala yap no fim tip ba la da fidan ke jing it ke ning kong ngan ai nuksa nang tang para briu la da briu dan ke jing it ke ba shisha ye ke samla ngan ni thu pi kim tieng wat ye ka ban ya chiteng me chiteng yong ban shong alum jing tap kim tieng wat ban no ya bro ban le ke kimi ki pa ki persha namar ba ki dan ke jing ye para maki kata ga dai tang ke jing ye briu nga khwang ni thu pi nda ha ba pi it shisha yo blay nda ba ke jing ye jong blay ka plu ka don non pim tip ye ke ro pim tip le ran pim tip satya ye ka ban le ru kom ban le niam pi it palat ban roi pim kwa ban kot pi kwa ban duai pi kwa ban ngan ni thu pi la nyau ben ye ke briu ke le kom ta la ong ki bi le shong shit kin ma khmat jom le de le shong shit nga khwang ni thu pi baro ka dei ki dan ki briu ke ba mat shisha ye ke jing it ke ban ning kong ke jong trai nga khwang nong fi nga mi kai pin le klumar nga mi kai pin long ti sang le shpo jim step shpo jim me hede nga kren shapang ka ta ke jing long min sim ka ba shisha hato hapa pi roi fi de sham ne am yo play hapa pi mani yo trai fi de kendu de am yo play ndre la da la pnya ye fi de ki program pi le shirwai tang da ka rukam bat la da ka long ka joji ke jo kala shong ka joji ke jo ka kom kren ke joji ke jo ki khobar ke joji ke jo ki bible study ke joji ke jo ki message ki program sunday ke joji ke jo roi ke joji ke jo le khum joji kum jo
kan mau blay day besngo tanat ke jo puli na sam ke balai pulai blay wang ini tin wang ruai hangai ke jing ruai ke betumai na ruai sa ke jing ruai ke berim na khwang anong fi ngam kren ben ki hymns fi aban ruai I blame betumai bang ki ada fi de pindan ke betumai ke bawan da ka papmi na ka jing et ke baplo ba ke beshir ham na ka bentau Jisu Khrist kita ka de ke bangayo I bau blay hang ne wang ini tin sam na kren bahai ke ni kendia Namar ni ke kerdan ke benung kong tam. Bala da fidani ke jing et ke beshir ham nam tau try ngala ban ong kan ya dai fi na baro ki eke. Fin la ban job ye ke brio show try. Fin la ye ke ban long ke jinger khush ke bubuan. But kawai fin la ban map ye ke brio paro. Ban ke khwang anong fi ke pas ngap hangan pen I fi ke ni. Ndau kran ke ni wang Token mau nang no palahap no. But token lak abamut. Le biang ke jing le ke beningkong. Wang pet baha ngasutunat eniktin wang. Lada pam ke lak abamut ngan wan kloy. Omong ngan wan ngan bread no sedujok nre wang eniktin. Ngan shim ye ke ding peniang syarak na pedeng jongfa. Check bahai kita bang keren. Bala daw try uwengi ke ding peniang syarak na do no jongfi. La daw try uwengi ke ding peniang syarak na ying jongfi. La daw try uwengi ke ding peniang syarak na jing iseng. Baro ke bangile ang takade ke besyu antat ke besyu tarai ke besyu muddur ke Shillong tang ke rukom ba niam. Ni syu tare rumah bat ngi klempoi syu sunu. Ketien ke jong blai kam dan jing shai syu. Ketien ke jong blai kam dai syu ke besnobang. Bon ba ubelet ang tao de bayot tia kala Shillong tang ke rukom ba niam. Bat ngakwangan itu ifin namar balai. Haba weng no ik ding peniang syarak ke kren. Habam dan syu ke jing shai ke jong blai. Habam dan syu ke jing trai ke jong mense mekoi. Ba ke jing shai ke jong mense mekoi kam dan syu ke brio ke bekren. Kam dan jing shai syu ke jing iseng. Kala mi stang ka bedum, kami sa ke jing apat ye pra. Kami sigi niam sigi an, pen mi sigi rukom. Nang tala syu tau ke wega norms, ke wega niam, ke wega amar benang ke wegi an, ki constitution ke bebon. Ngakwangan ong ifi hangtang iprsyang ban gat ke balang ban ye dai ka ngakwangan ong ifi pimla ban le de rukom pertai haga kam ke jong blai. Ke kam ke jong blai ke dan kam de jing ke jong blai. Ngam keren persya yaki jing peniat kam dan kam. Tambuan ai begini kin peniat kin bat begin tekno ke jing trai ke jong blai ke jing trai ke jong mensim bekoi. Lada fidan ke jing et ke besisha ke jong trai haba ke pluk ke jing iseng haba ke briu ke dan ke jing mat ding haba ke briu ke et yo trai pinio ikim la shong ngani thui pia bagi ruai pisngau tho haba ke duai pisngau tho haba ke let ke leng menyalap ke gospel pisngau tho bat ngakwang anong ifi tong ini thui ber ke ta ke jing et ke jong blai ke mi no mensim bekoi jong trai bagi ta ke de ke ngakwang anong ifi u blai wat la haki briu ke ibet ndre khmat jong blai ke de ke bepriang hon namar trai ang lada pim ke la ke bemut ngan wengi ke ding peniang syarak but de ne kedau yang nang ning kwang ong ifi ngani ke por ai kini ke bang keren men ke sngi kan dei ke banwan ra ifi ke jing shai ke ben ko tam ke bang kwang ong ifi ki ai ke bangi dei bandan Shuwa ke Jingwan ke jong Jisu ke jingrong no ke dei ngini bandan ke jing ke jong play khnang manum slam en pen ifi lightly ke ben ko ngani ke jing ke baar ong Jisu na ke gospel ke jong Lucas ke lanang ke khat pra ke khot ke baprawang Lada ukon jong brio komod u Jisu unda wan jaga pertai. Un shamne ya ke jinget ya ke pertai. Kaba ar ke kerdan ke bangi dei bandon Shuwa ke jingrong no. Ke dei bangi dei bandon ke jinget ke ba scam. Hagi ni sngi ke bakado. Fi la tesse ke jinget jingi malaga por. Kini ke jing jam entah ke bejaga pertai ke dei ke ba tenjo ke jinget jingi kumnungi long. Fitip la daw Jisu unwan men tagi sngi unum wan men rong no igibriu gi ki jingmut unum wan rong no igibriu gi shap tiang unum wan rong no igibriu gi shipang shani shipang jatai wan rong no igibriu gi belong panik igibriu gi klumar u blay wan rong igibriu gi jinga junkie gala san gala rangba bat kita gibriu gi dei ki bam ki jingmut ki ba bat scam gi jingpenem gi jong trai ki ba yang apdang jong gi jinga ki ba gi jinga ki ba scam bat ngan pen if ye gi pot dei gi jinga bangi yo gi jingpenem Pinda puli na Bible. Tangan si pinifi kandiat na mangamdan si buwan kapor man keren ni gani. Napi puli gani na gasiti si giyap sa skil nang kabaar. Nakadakot ka ba
prangan puli gong nama daga jing ai la pen em pi daga jinget ken kataru om na pi hi kalong jing ai blai om daga jing le ken bau nonuru unom yo ban snau sorong hoy nama kam daga bible study kam daga bangin hikai slam mangne arenga shuan ra igane ba pin snau tho bayanga ba de fi la pen em dei nama jing ai ga jong blai but ngi yo daga jing ai ka bau jisu la ai shingi kadai daga jinget ka bau blai la bo ga do no chingi Fitip kumno ka jinget jong fikan kraw, kumno ka jinget jong fikan yang adu ka sngi jong ka jingwan ka jong trai. Kat kum ka shiti shiki nang rom ka nang ka bashipao ka khat ka khat nyau gong ka jinget ka jada ka ba yo sngaw, bat ka ba yo sngaw da ka ktien ka jong play. Bat nga kwa ngan ong fikat ba pidang snap ingani ka ba nga kren mga manta ka sngiru ka jinget jong fikan ang kraw. Ka jinget fitip ka jinget abang nga kren ka jinget tang fit dan ka brio ka bam sngaw to. Nga kwa ngan ong yo piru pim sngaw to snap inga khendiat. Nganda kali ka brio pinget na mi play orang yang ingat. Handai kan mau ingat you play hakan nuru kam. Kan mau jingat kam dai ke bana ke klik ke jingat ke dai ke bana ke dot note. Let a ingat you play pihak ban skill to pihak ban shy ke dot note jofi. Film tip ba Bible ke keren shy gini kitien ba habangi IT la ke jong ke jingem habo play pen emingi la keren ke ta ke jing kapat shige hima ke jong play. Ba habala pen ka yangi shige hima play. Ngan itu ipi ke met jingi ke long kum jo ke dur jingi ke long kum jo la dang dan sun post nem ngan long hi sun post nem andai kamur ayu ke jing ka ya ubrio ba hapo jingi ubakin jamin sim. But ke jinget berobor ke dan how ni ubrio bakin jamin sim. Teng i baklai kita ngi pet ki priu ki benang ki start ki tip chiponi ki aka ngi perkhat ki tag ki krau jinget mdai kum ta u bekrau jinget u dai u bala ban besai nu priu ba po u ba nu priu ba kan jaman sem ula nang san puli ki shiti ka ba ar ki karen ki nang besau la pi puli nu khat ba khat riu ngala nan dat wang na mar ka ta ngim man thacho lau priu ba habar jingi ula nang jot Penban utau brio bahapo, utau inner man, utau inward man. Penban utau brio bahapo, kamut utau bala khapat, utau brio bakin jaman sim. Ula nang shat, ula nang klan, halakis ngi. Menta ngi pelet jing mut palat ya gani ke babar. Nangi pang ngi lej doktor ngi lej hospital, pelut degi lak, degi paulak, ban sumari ni brio bahabar. Hendrai menjudan uba pelut tang si pau tingkaru, nakamentau ni brio bahapo. Bat barabor ngi besai ni brio bahabar, tang degi jing bam ke bangi bam bahang ya bam ke vitamin mentali lengi ong man penklanya ke immune system le kumta bam de kita but baro ngi advice kita aingo you play kita ke bedai ndai judan ba advice ya kita ke immune system jong new brio ba po ba new brio ba po un le kumno ba un san ba unumpang ba unum raiko ba unumpang ngakwa nganong fi ken mau habo play un shim yangi ha ke jing dong no un say new brio ba po but ndau say let a pimp sabaha idai baraiko idai batangkat tu kerenyang, bat pen singaw le ran, haga taga singi ke jong turai, bat day naga taga daw, habang nga kran ke jingat, ngam kran ke jingat ke babisu singaw to kum to, hada ke jingat ke mga kran ke day, kat ko munu brio ba po. Naga taga daw fi puli tu stiga ba arkaril na masar khat ba khan riu kan nyaw, usang nama ke jingjin jar ke besting ke batang shipet, kinang pernang ke jingkya ke buram ke bapalat shigi ba bam jukut, ngalalan dat ke tu khat. Kabamut bau Jisu au apso Paul Ukraine to Ukraine Japan ni brio ba po ba umpet shu da jingya nagata daw sa hikay sharum ba daingi banum ya da jings da jing yoi ndai bangin ya da jingat ndai shu bangin ya da jing sngaw ndai ya da jingat bala ya da jingat ka dalaga jong jing yoi nagata daw mentangi yoi ni virus mentangi yoi ni klam mentangi yoi tang jingting ndai ni brio ba po dan jingat ai ba virus Lada ke jingat jong fi ke dai ban klan fi haban perkhat yo ne brio ba po jong fi besade yo ne brio ba po but ya ke jingat jong fi umbam de do snang de do mesi umbam do ruti de makhon umbam do shaw umbam de ne brio ba po ne bam tang de jing duai ubam tang da ka ktien ke jong blai ke be im ne brio bam hang ne po de bu yo sngaw ya ke ktien ke jong turai ke be im mal ke sngi but nga kwa ngan ong fi ke ne ke por snga ba ngan pen i fi nang ne ke bible but tang abang ikran ke jingat ngim so Jisu ang unwan jale pertai unsham ne ke jingat unsham ne am ya ke jingat ke besisha hapa unu brio ba po jingi unu brio ba po jingi udan la jong jingsan but chibun ba ki brio ki klem yo ya ke jing besai unu brio ba po ketaka dai ke seriousness la ni ke ba mata ma ke jing shakri play
Film te balay nga kren na gitu ki voice message jonga malagisngi kani kan dap si spa terli menta nado basdang li lockdown balay nga kren dai banganang man kren ngalong concern ni ubriu bahapo jong ki briu ki bala IT bangi dai ga ban sa ki briu ki bala IT show try namar ki bam jam lagisngi ndai ni ubriu bahapo dan jingbam but nga kwa ngan ong ifi na gisngi ma pidai pin singo tho bau new brio ba po jingi udon kame ga bam namar ga jinget ke shong hang ni apo teng fin na krane ga jinget ni set per khat be ga jinget pim te ba bible kong ba hok yem ga jinget snap ngan pin ifi ga ni ktien ga jong blai puli bat nga ga shiti shi ga hebrew ka lanang ko ba sa no do khat ga bin kong ong ne namar ga ta tongin shapte ngan da puli suki ga ne namargata tongin shapti haba kadang sa ka jingkular banai bsut shaga jing jathai jong u yo kumno re kumno uno na phi on iman banom kat shaka firum kat shaga jing rong no wang kumno namar shisha hangiru layalap yaga gospel kumba hakitaru Henry kata kektien belayos ngau kam semlapen mentoy yaki wai pat yaki wai kalang kejing mentoy yaki wai ka klem mentoy ka jo kektien balai uang ka ning khat wang namar msimla knyot lang yaka bat ka jingat hakita ki belayos ngau Davi snap ek kektien ka jong blai ka bang kren men ka sngi lada ka dai na ka ning bible what criticize yaka nga kwa bapin pediang daga jingai lada film knyat ye ktien ke jong blai bet ke jingai ktien ke jong blai kam dan jingai dei bet ke kli ke dan jingai dei bet ke jingai ke badan apa ka non but ai ba ke jingai jong fi kan bam kan knyat ba kan long do long snam po jong no brio ba po but pinyo ye ke jing penem pet wang kum no wang namar ngi ki balanget ngaba kita ki balanget kinyo le bsut shiga jing jathai kumbo la ong kumbanga la smai ga jing bitar jonga kinom yo le bsut shu shiga jing jathai jonga la kalong bala pendep itagi kam na do bala seng nong rim ye ga purthai u blai ompen em fi de jing le u blai open em fi de jing het bat la de jing het jong fi kat kum u brio ba po katlat kalong ka ba ma kat takata bat ngakwa ifi mena ga sngi bangan hikai ba ka don kam ifi ba finiai de jing het baru trai ai ga jing et jong fi gandega ba pen trai kam ma lagi sngi kamat wan ga jing e ga jing em jong fi ai lat ga jing et jong fi nga khwang na fi blai u snow ba ha yu brir tang ga jing et fi pule ga ta na ga siti ji ge hebru kal nang ba khat we ga khat ban riu nga la landat le se bon gi ba la landat ga khat ba u blai u ga siti ji ge hebru ga ngom no klem ga jing et mla pen snow ba ha yu blai Pimla pen snow ba yu blade of young ala ban e gata ngala ban le mta ngan le no mta ngan shikri blame mta ngan yalap mta ho kita bar kha gide gibdai ndek ma ban pen snow ba yu blame la shu da jing le briu ndek bangi pen snow ba pala yu blade gide bangi dang jing et ke skam Shidi ge hebru nang bakhat we tu bang ong mentan khat ban riu ong no ong klem ge jing et mla pen snow ba yu blade nama ga day yu tau bo wan jan chau blade ban nget bo don bat bau long ba ai nong ye kita ki ba wat yo femi e stisi ki hebru ko nang ba khat we ka kran ba ye baro ki ru khoi ki jong trai ki ba ya da ka jinge but dai na ka down da ka skinga khwang nong fi ka to ka nong ka khat pra jong Lucas ka ba ngala ong fi mene nga khwang nong puli shu ka na ka khat ba pra wang la dau Jisu wan chang ni ka prtai un sham ne em ka jinge ka prtai pim tem menta finio i ba ki brio kin hap na ka jinge na mar ki pin shash kor palat ka jingi kai jong ki so Ong Paul ga chiti ga jong Timothy Ukraine shai na ga lanang ka basaw people chiti ga ning kong jong Timothy ga lanang ka basaw ang umen sim ba khot u ang shai ba haki yagi ba khat do don gi ban hap no na ga jingai da ka ba pun sha skor gi men sim ba shukor bat ga jing hi kai ki so phim tip ba ga jingai pi hap ban ri ba hai ka da ka ba pikiar na ga jing hi kai ki ba klu mar gi ba bakla gi ni kan ken hab na ge jinge na mal ge pun charge kor ge jingi kai ge so fitep uda wanra khndiat ge doctrine ge jingi kai ge kin jak so wong kum ne wong da ga jingle asap ge bri klan lam le ba thang saw ge tip lam joki kum no na saw ki ba adong ban shongkurem pet ba yo dan ba wan chi jo fi bang
Pihak ban ikhlat nak badulak lan pimla ban yeng beriu syuk namar pihak ban rikho jele dia ke jingwan kan mau ke sami beriu ke ban adong ban syongkurim ketaru ke de jing hikai jongki sot ong wap support kiba adong man syongkurim nang tagi balem no kiba hukum man kendia no nagi jing bam ya kiba blay ula tauken ban priang ki daga ba aingo da kiba nget ban kiba tip ke jing shisha na ba ke jing tau blay baro kalong ke ba ban mdan ei ru ka ba an kentai no la da priang ki daga ba aingo na mala pen kho ka daga tiru blay ba ke jing duai na ka daga daw da pet ba dan ki bri ki bo ni kai ba uba bam kumta umbet ban bam kumta umbet ban shim ke jing khwai trai dan ki ba ong uba dang bam kumta umbet ban shim ke jing khwai trai uba long kumta umbet nem ta umbet ngakwang ani toy ping ni wan bang shaka bam gadi pim te ba siti shi nong rom nong ba khat saw ka khat ka khat nyong ala len den wa ka hima ka jong blay kam de ka ba ya bam ya di hendrei ka hok ka jing sok ba ka jing kaman ka jong men se ma khot da pi puli ka khat ba khat prawa na mar u ba shakri u blay ni ki ek u de ba pins ngau ba ha yo blay Naman bang amyo sibon ka pot ban kren kan indrai ngakwang anong ifia kan ka pot kan mau yo ya ka jing penem piyo na ka jingai but u play wang man la ka singing hap ya ka jingai but you ka jingai jangi ni haban pikir bakanum sneo ba anum pen mang ya ka jingai banum pen tot banum pen jabo ile ka jingai da ka jingi kai ka bakla ngakwa pinyo ka tenu play ka snor ka diamond sim ka ba tai ka jinglang men sim ka chau Teng ile jingi sangi klem yo ya ketien ka batay min siem jingi katay tangi ka khle nga perkhat ka we ka pol nga le jingi sang ka we ka jaka malet lang ban we pastor nga shong pa ka jingi sang one way briu ba kren na jrong ketien ka jong blay nga shong tang la play jingmon but ngadang si sedang man shakri you blay ngadang ang nuot palat ka min siem jonga ka trang palat an yo sngaw Kuran ni gitu ketien ke baang ngan kamiat lagi khamat sikilum nang no kan wan ke jingirap bat ngala pele jingmot ban sngap handai nongkren ubatai pen ban yo lum apa Jerusalem yo lum olip ba udan kata ke haid bat udan kata na ke syllable bat ngani thu ifi ubatai ke location ke jongo bat hadu ke bakut usakut halolum bat ngi ke bami nang to ngani thu ifi ngi su sakut halolum ngi klempoi shanu ngakwang an ong ifi ke ni ke pore ke bible klembo bang inlet bania batai ke geography ke history ke mau ke tin ke jong blake ke jingbam ke ken jaman sim ke ba pi let ke jing sang pi up ya ke ban besayo brio ba po jong fi nang ke jinget jong fi ke dan hau nu brio ba po but pi don ka manyo ke tin ke jong blake ke ba im ke ba don bor Jisu ang da kupu bo brio im de ke tin baro ke ba mi no na ke shintur ke jong blake Badai nak kita daw mentang sengingan pen ifi nang ni basipon ki brio kin hap na ke jingat na ma kim trap ban snap ke tin ke jong play ke badai but ai hagere ke sengingan pen ifi ba fidei pen sngo tho bala da film dan ke jingat ke scam ke bet ke shisha filafin miss ke jing rong no na kita daw na fi kwa ban kot shi ke jing rong no ke kedan ke beningkong ke de ke jingin ma ke kedan ke ba ar ke de ke jingat but shangan pen ifi stang ke wai na mangam don porsio ngan puli fina ke sithi ke Ephesus kanige de ke way ne subject ke badon kam tama ke ne sngi ke bakhatdo Shuwa ke jingrong no wapso Paul wang ke sithi ke Ephesus ke nong ke san na ke khat ke bakhat san ngan puli ter wang to khmi ba te kum no fiya kum ke bam start hande kum ke start daga ba siu spa ye ke por na bagini sngi ke long ke sneo na ba kum ta to long pi ke be ndre ke be champagne ke egaman ke jong try min ne pi pulin ang tay na Matthias nang menyaw ke khat ke ba arpuai ke ba Jisu ang nga ke ta sngi ngan ang ifi ngam shim la ito na ma de tang kita ke bele egaman ke jong try fi puli hang ne aso polong to long pi ke be ndre ke be champagne ke egaman jong try fi tip ke egaman jong try hang ne u puli ke khat ke ba bodwang wat long pi ke ba buai de ka wanya ba dan ke jinken wen ndre ke man jong try ke dei bangin tap daw men sema khot badai nak ta daw ngayang nang ni ngakwa nang ifi kin mau ba pin kot shi ke jingrong no
kani ga de kerdan ga khaddo ga bangan penifi ba ladangi kiar na kani ga ktien ngala ngan ang kadai ga jing up le no ai namar ngayo I nang ni ba habaw absul palu kren yakni wang to khmi ba kum no fiat kum ki bam start kum ki start pikin mau Jisu kren habaw kren chapang Jingwan jao chapang tu nong let kurem ba wan shiteng me pikin mau kren na gospel Matthias kal nang ba arpusan na to ka parshi chapang ki shipangot ki thaisati ki dan sangot ki start sangot ki bobet but baro arngot shiteng me upun tot ban wan but ki yothia then the one ki jingriu turai but perta ba nong let kurem ulawan yang judge ba pinet shaw ki yang judge but ki wai ki dan ka umpniang ha ka khulpi jong ka sharak jong ki wai pat ki dan ka sharak tang ba kam dan umpniang but ha ba kim dan umpniang ki do ya ka jing let sipo to ka yeng jong ka jing khawai shong kurem but nda ha ba ki let adin wang ngam ito ha ba ngam ito kawan si ka to ka tien ba ang Jisu ngam ito ipi ki nong trai ba baman ka ba mot bala da pim nang ban sngal to i ka tien ba ka jinglong ka ba khaddo Shuwa jong ka Jingwan ka jong Jisu ha ka jingrong no ka ba khaddo ka dai tong in long gi start bangin don ha ka bangin buat da ka wan bangin buat ya ka politics bangin buat ya ka buram pertai bangin buat spa pertai bangin buat ya ka jingpau nam bangin be ka jing buat ya ki han rai tong in dap daumen sem ba kho jong blai udo angum ne da ka bangin kran paralog ki sam ha ka jing ruai ba kin jamin sem da ka barwai da ka bakin o da ka do no jong fi how try gani ngamot kumno kamot ba ka eke ba pile da pi ruai da pi kran da pi duai na pile kumno ro pi de pin le hadian ba pila priang ba pila dap daw men sem ba kho na ka daw fini iba usai tarun ya le kata hagi ni gisngi ba wat na kita ki balang ki ba ong ki ba kin jaman sem mju kren chu yu men sem khoi mju dan chu ka ka jing trai ki to men sem khoi kam dan chu ki jing ai to men sem khoi dan chu ka jing shir ham ka ba trai do men sem khoi bat ngani to pi barok la khlatan ka jing pen na kam barok la khlatan ka jing le niam ngi kham pen le jing mot pen ban ne ka wai ka ba sngal si ado kata bangi pen le jing mot pen ban hikai ki brio ba ki de ban ai ko ne ka shifau bangi kren ni ka pisa ba ki de ban ai tang ka pisa bangi kren tang ke pisa nge krentang ke taying maning nge tray krentang ke thilup jingtap nge krentang ke ne nge krentang ke tay but nge klet no ye ko badon kam tam but ke ta ke dei ban hikai ke brio ba ki dei ban tap do men se me khoi nga khwa nga nong fi ken mau ngan bo ini ke ktien mdan mano ro bala ban her hi shebneng la mdan ge bor e ge ban kit yo brio shanga nong fi ge ne ge por ha ge jingrong no ang bible haba on rong no igi brio kini her but ngan ong bet yagri gtien on shimno yo mun sem khoi but ki brio gi bedon yo mun sem khoi on rong lang ikida ga bor ga jong mun sem shabar no mun sem khoi num la ban her shijrong pimte ba shiti shi nong rom gul nong ba fra bi police ti shi nong rom gul nong ba fra ka ong igi ni gtien ka ong ha ga khat ga khandai ma fi pim lang ga do an re ha mun sem la da mun sem blai u shong sa po jong fi la da no dan yo mun sem Chris uta dei u jong u la ni long u jong blai na khwa nga nong fi ni ga por mun sem khoi u trai ha brio ngan shipin fi kindiat mun sem khoi u trai ha brio ban pin kin do yo bon kla ka bamot ndaw la kla ka bamot mun sem khoi u shan sharp yo brio banado u sngi ula dei khon jong blai kampat biang tangata hadien baula shan sharp mun se ma khoi ukwa ban pen baptist yiki daga bor ka jong mun se ma khoi ba unda yo ban shong dap aga jing em jongki ba ndai tangata mun se ma khoi jong blai un hikai fi ba pinia aga jing pen sle ba daga bor ka jong trai ndai bangi don kam mun se ma khoi tang bangin chula ban yalap ndai bangi don kam mun se ma khoi tang bangin shi yang ban bat yo microphone and they can mau mun se me khoi yarap ye jinglang mun sem ye ga ba pin pule ni ga bible shabar no mun se me khoi pinom sngaw tho u yarap ye jing duwa e jong fi ga ba malak sngi u yarap ye jing sngaw tho jong fi ye ga ba bakla ba ye ga ba shisha na ga bam shisha but teng im ju kren yo mun se me khoi ni kren tang ye jing start brio but mun ta ga sngi tong in long gi ba start ngi num long gi ba bi da ka bangi pet bahai ga sharak jangi ka bamut ka dot nut jangi ngi dap ne em daw mun sim khoi ladangim dan nga khwa fin kala ka bamut pai sho trai namar shabar no mun sim khoi ndan lenti ngi bangin kat chi ga jingrang no ko jong trai kani ga long ka ba kham dan kam nga kren fi
Kiba Ngi Dei bandan ha Shuwa jong ke Jingwan ke jong trai ke NONGKREN Ngi Dei bandan ke Jing ke jong play ke Bahar Ngi Dei bandan ke Jing ke scam ke Balai Ngi Dei ye ke bandap do men sim ko ba dei na ke daw ngan pen fi Shuwa ngan pen kot ba men sim ko u involve u kta igine barokhat sngap hangan pen fi na Bible dei nam dei fi shong hang ne kat ba pidang sngap pi kwa palat ban yo blend ke Jing ke ja pi kwa palat ba pen shirham nam do tra ke yap lut baro kam tam le le ke sngi ni yap lut ke Jinglong men sim pi te balai namar klem men sim ko finom yo ke Jing job play namar ke Bible ke kren kum ne ke shiti shi nong rom ke nong besan ke khat ke besan gong na ba ya ke Jing jong play la the yar no buk ha ke do not jongi da men sim ko de men sim ko ubawan man tap yang ke Jing ke Jing Jing nak ta da men ta ke sngi ngan duai bo men sim ko ubadan na ke por udan ha ke yeng jong firo ha ke por nganget bo men sim jong play udan bakat mangadang duai un yar ha ke do not jong fi fim te ba ye kran chpang jinget puli le ke shiti ke jong ujuda ke dan tang ke lenong puli le ke khat ke ba ar phau gang tangan da puli ke ni khnang makan shai ke ki shiti ju juda ke dan Shuwa jong ke kitab jingpen pau singap ngan puli khat ba ar phau gang ma phi ko hab ba ye ha ba phi te le de ke jinget ke ba khoi tam jong fi da ka ba yai duai ha men se ba khoi ha ba phi dai bandan ke jinget ke ba khoi ba phin te ke jinget jong fi hab ban yai duai ru da ka bor jong men se ba dai ne ke daw ngwang an ong fi ke por haba pi mut ban ya de ke Jing pi don kam yo men se me ko haba pi mut ban ya be Jing ke ba khot ke ba shisha dai de ke bor jong men se me ko ba dai ne ke daw ke por ba NONGKREN ke ni wa sto pol wang wat long fi ke be ndre ke stan de ke champagne ke ke man ke jo trai wala long fi ke bua de ke wan ke ban ke Jing ken wen ndre long fi ke be dap daw men se me ko ngasngo si bangan ong fi bangingi kenria na ka originality jong ka balang ka beningkong don lelegi be hikai sundan ba mun se khoi dan shu ba don gi be hikai sundan ba dan shu Jing ai ge tholo pa ge Jing duai thle dan shu don gi ba ong sundan ba dan shu ki kamba namal balai ba ki klem yo shu yelade and if you e ka balang ka beningkong Jisu de kren shai wong wat yele chinu shanuru lamdam pat pendap ifido mun se khoi namar pinyo diang ke bor ki kama apostol no NONGKREN khot ba prawang hen rei finyo diang ke bor ndalawan men sim khoi de fi ba de ne ke daw ngi min tangi not ngi shim program ngi le ke ngi election ngi trai smart ngi rwai ngi le lot ke jaj pa jaj ngim da tikina tip ngi don bor ne men sim khoi ngi pet na ko originality plan jong play Petros adin bu yalap mo ude ke bor men sim khoi lai jar ki kala ba ki kli Petros ki ong in le kum no Petros ong kala ka bomot bar pen baptist fi way po way ha ga kerteng ga jong Jisu ba ni o ma bi ki pop bar wang pen yo diang gi Jing ai jong men se mu ko namar ga ni ga long ga Jing kular fi ki khon jong fi bat e gi be Jing ai kat ki bo try bulay un khat ho Paul ndaw la kala ka bomot ga ni to fi bulay ong i wana nes let you can do yo Paul ha ga yeng jong Judas dua yu namar na kwangan pendap yu do men se mu ndaw Paul la khalalong apostol hakikam ke apostol nang bakhat khandai u yekendu igi banget ki badan ka balang jong Yohanes nang pen baptist ke jinkli ke bami na uning kong kadai pila pediang ne em yo men se khoi men ba pila nge ngi pet na ka ta jinkli menta ngim jutre shu ban kalibat mdan ban not ru ban kali kumta menta ka jinkli ke bami kadai pila long kristan ne em kabar ke jingkali ke dei pila dan ha kanu ka balang kabalai ngi kali ke brio pila bam jing khawai utrai ne em lesing ngi kali se ke jimpin baptist ngi kali se ke a hare ken mau ke jingkali ke bami no apostol Paul ke brio umlang interest se ke taki a udan ka wei ke jing sngo tho balana fidei ke bawan na Yohanes ro ukuli pila pdiang ne em yo men se mo khoi nadu ba pila nget yo Jisu Khrist kiong em ngim simpriang ngim jiyo sngauru ka ba sngaw si kalong mamenta don chibon ba ki balang
haga pertai sendan ki bamju yo sngau shapang mensi mukoi tang ula klan niam bagi kerana mensi mukoi tangah ke Pentecost Sunday but the rest ke snamber away ngi yat lait no mensi mukoi kat bau Jisu ang ngangan lait no ngan pa yo mensi mukoi bau shong sabat pi un hikai fi un yalam fi juga jing shisha baro ngi yat dalade but dai lagi tak daw men tak singa kwang anang fi ngi ken ria na ke plan ke belong original ke jong blay ya ke balang ke beningkong but ke sapoi ke jinglong pertai bet ngi setelat bet ngim don bor but dai lagi tak daw kwang anang fi men tak singi yang nang ni ngakran ni gini lada ka balang ka balang ka met ka jong try shitlop ki banget mafi ki bayo sngaw lada ka dengi bangin pen khre ye ka jingrong no ba ka jingwan ka jong try ka baning khong tungin pendap ila de ka jing it ka jong blay ma tungin duwai ba men se ma kho jong blay ni hiar biang ngi namar nda hiar men se ma kho uju the angi uju the yar no buk ong ka tin ka jong blay ye ka jing it ka jong blay ka da no changi ba ka ba ar larangi duai ha jing duai ga jong men se ma khoi ka tai ga jing ha chingi ma dai na ka ta daw nga kwa ma ta ga sngi ngan duai fi halor jong ne nai per khat e ga ne ga jing pang nai per khat e ga per khat e ga ne try ma ta ga sngi nga don ne em ga ne ga jing e ne nga dang ye thut ne nga dang ye mong bat no ne nga dang don ga jing wet ne nga dang bishni ne nga dang sarong ne nga dang long kum no nga khwa nga nang fi ga ne ga par tongin pendap le de ga jing e ga jong play I men se ma khoi un hiara fi ski tangin duai ba ga jing et chok fi gan klein bat nga dang nget ngan ong ye ga tien da ga jing shlor ba da ga jing la da fi IT la ga jong ga jing em sa shi se ba la fi kloi ban saranda ban plelet e ga dot no jong fi la da fi shura e ga ti ga jong fi ga ni pom no try ngan IT lo de di ai biang nga try da ga jing et ga ban ko ngan kla ga ba mo try nganom shu shakri me malumala reganda I lo try I hanga try to get jingat ke scam. Pendap yang try do men sim ko. Bangan la ban im ke jing im stan ke job, but bangan nong fit aku te sni jong ke jingwan ke jame. Ngan duai fi ke ni par. Na kwa fin pai show play kat bangan nang kren. Ai ke ni ke khlep mat na kwa fin show duai lang bat nga nget kat bangan nang duai. Ke bor ke jong men sim jong play ke ni ya fi. Pediang ni ke ktien no try ni ke khlep mat. Ngan duai kitu ki bakwa ke jing duai ke ni ke par. Shura ikti ke jofila ka long bela lele ra bro artali tongin ni duai lang bat nga kat bangadang duai ngan ong lepa nang ni mensi me khu jom lai un hiar fi agani ko por la fi ngai mensi jom lai un hiar fi tongin ni duai bat nga agani ko por kat bangadang ra ikti nga kwa fin priang igini ke jing pen sle kan wan ke bor fi ke kum ke electric current kala man wan ke bor ke jom play ke hiar fi ke betersai baru play la ban kita ke dot no jong fi la bin yam pila bin jau mat and reken mau kan wan ke jing tengan ke jing kemen ke dot no jong fi bat ngan tuai no ke ni ke por nga kwa fin chura ke kiti ini tuai lang mat nga ku try ke ni ke por nga wan le khmat jom ya play ha ke kerteng ke bekrau tam ke jong try jong yu Jisu Khrist try nga la kren ke kiti ke jom e bangi de ban ke jing e bangi de ban ke jing ke beskam ba bangi de ban tap down men se me ko ku try nga tip a play mentangi ia maga ya ka ba methe no i jing try ke jong men se bat me yo igini ke briu ke besliang ke betrak ki shong mentangi snap ke ni ke ktin bat kat mangan kren try ke ktin ke jome ka hab ke dano jonki bat kumbau Petrus ukren ke yeng Cornelius men se me khot u hab lor jonki ku pang tuai ba mentang ski men se me khot un yar ha ke dano jonki un wan ha ke yeng jonki ai baro ki betuai kin yo piang ke bor ke jome hot ngakwa fin yo piang ke ke bor ke jong tuai piang namar ngayo sngaw kanan ke bor jong play ke hiar ngakwa kat bangang duai nang ni ai ke jing pen sle jong men se me khot kan walam biang itu ke jing e bat kat bau men sim jong play udang try fi play lot dan play jong fi pin duai pergi tele dan play jong fi video snow kanan ke jing khnyo mat ke jong fi dan play jong fi video snow kanan ke jing ram kanan ke besai kanan ke khlut kanan ke jing try ke jong play ke jing ke jong fi bat kan ke bor ke jong men sim me khot try ke duai bat ke snam de men tap iki try ba ke bor jing dum kanom dan chaka ke yeng jong ki handai men sim me khot jome u ba shisha un try un yalam iki on pendap iki matagiski bat ngada nget ken try na du ni ke khlep mat ngani o iko pa ba ke bor jome kan try ke jingpang kan pat
nak yen ke zam ke jongki ke to ke jing snausi ke jing khuslai ke jing shapting kan lek no haba min sim khoi the ye ke jing ye ke jame try ke jing ai is dak man kem biang haba ki dwa ye ke bor min sim khoi try pendap ki de ke bor ke jame ai na du min tak ski try kin yang apden ke jing e kin de ke be kemen ke be job haba ki dwa ne ke bor ke jong min sim khoi nga ai ngo ime try nga ai ngo ime nga ai ngo banga yo snau ke bor ke jame nga yo i ke be kin jamin sim dan ke be yo ye ke jing pen sle dan ke be yo mat ye ke jing pen baptism min sim khoi ye ne ke bor ma dan a pleng jong ki ken try ki ba yo pdiang wat ye ke jing ai ke jong min sim ha ke jing im jong ki try a play nga ai lo chime ke buram nga da nget ken try kat ba medang try ye ke ne ke bor nga try a play ba ki ni ai peteng ye ke ban try bat me ne try play ke ne ke bor nga dan ne ban penan buram ke keteng ke jame nga sngongo palat ba me shong bat ni ba me ai boring abang alaman keren ba me ai boring ni ke bi laban pdiang ye ke tien bat bakin pdiang ye min sim khoi try nga yang ni de ke dot not ke sngongo nga yang ni de ke jing sngo ret ke try nga yang ni ke ban ai buram shme namar me yo sngo ni ke jing duai bat me tray ni ke bor ha ke keteng ke jong Jisu ni duai amen amen to bleng ke khoi fi ni ke bor dan bleng jong fi ni ke bor min sim jong bleng dang tray ke tu ke bor ke ma fidang duai woni pen sange continue ban duai ai continue le shairu ngap yang ni ke jingkren rek wei ke bang kwa bang ong fi ya bat min sim ko jong play fi ni ke jing im jong fi kan dei ke badap da ke jingkren play ko khoi fi ko mga jukur pat subscribe ye ke ni ke channel namar kan long ke jing min toy fi man lagi por bang iplat ye ke jingkren ke bang upload man lagi sngi ke voice message but ye ke ni ke video man lagi sunday kan don lupa ke notification apa ke mobile ke jong fi play ko khoi fi ngangai pilayo jingkol khul ma gato ktien jong blai ke bai paso il ai pre jong phi ngangai bo blai jong jing sup nang ger khu ya phi nang yai pet parbo ya gato ga ktien jong blai ke bai sa hikai sa yo phi sa yo snau man la ka po kan long ka jingkol khu ya phi i wei e baro lada phi don kam kan ko jing don kam snau ba phun ik ti number ke bangila ai screen jong phi patar hadu nang ye sembiang ha koi par ka sonde blai jong jing sup ni ban ger khu nakam tak borom jong blai amen